Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council hinyo post nem menshwa kataha ka arphunyo tre ujileu she Jharkhand spa sanpho ar laple ya ka jingtre kam jongka da ulat ka jela Assam u Jairam Das Dalatram Hadinam Hall Jayau ha pedeng ka jingakhi persha ka banengkong daki pat ba ya ka sarkar Assam ha katika por kala thong hnrungut ki dekhot shaka council kenthop laingut ki bomde ki rulum Uba Titos Khan, Chief Executive Member Bamenta ka Khasi Hills Autonomous District Council, Henden kasngi habakran Shakilat Pathai Khubor, Halor ka phang ka jingyat lanti ka Council, Kumjuk ka bor bat ki jingtre kam jongka, Kumbalapen kup bor naga kernet bahan riu jongka riti senchar kari India. Ulayatu baka KHADC kalatrei kam hakilai benta, kata ka Executive ka Legislative, bat ka Judiciary. Habakran ye ki jingtre kam ke executive ulaong ba ke executive committee ba menta kala menjur ya kalan bill bat benrap ru ba ka sarkar jela kadai ban phano sha ulat ban yo jing menjur halor ka jing pen kre ka sarkar India ban pen bet pen renti biang ya ka khirnet ban riu ulaong ba ka jingalang ba khatdu hapneng ka council bat ka sarkar nakalyang umentri rangba Ulaong banyalam yeki Chief Executive Member Sha Delhi banya kendo batki officer katanat kampo ying kari India haswa baka sarkar India kanra yakani ha parliament Ulaong ru ha kabayadai batka jingpen bon yaki dekhon nakalyang ka council kala menjur Henry ha kabayadai batka jingtmu banchu se yaki MDC ladab ai jingmot bandai bet daki reulum halor kilat penmi pisa yaka KHADC Ulaong baka hiar shibun bat kalong ka ba ima balada kalong kumne kan kata yakuru kom trekam ka council pika balengi kan mau ya kan ikasni arpunyo tarik jong banai jun manusnam kum ka district council de nama de ha kan ikasni ba la formulate ningkong ya ka district council ha ka arpunyo tarik jong niu banai jun jong ka senam kha khandai spa sanphu ar nadu kan ka singi layo ya ka executive committee ka bathamai apo district council ha ka takapor ngi ong ka United Khasi Jaintia Autonomous District Council dena takadaw ngi sakan mau ya kan ka singi manusnam kum ka district council de taba abe dei wi ya timo council I ko ban tim khanya khana bi ba shai yang tegi bor pak jingtri kam juga district council pika jingtri kam hapo district council ka don lai benta ka baningkong ngi ong ka executive ka baar ka de ka legislative ka balai ka de ka judiciary ka executive ka bade ka body ngala ban ong ka ba don kam tam hapo district council hakani ka executive ki kam ki ba ngile nakaliang ka executive committee kalong khamtam ha ka bedei bat ki riti ki dustur ha ka sanchar ka khadar khamtam kuma ngitip ka jing penyaj ya ki shnong ki thau lengba ki it ki hima lengba ki khli no sanchar ki chungi ha ka jing yaj lanti jong ka council nadu ka snam kha khandai pa sanphu ar kalong gajing pen scam ya kini ki traditional institution ki jongi ki bangidon nadu ki hima bat kumjuru ki dabosnong ngi sultanat ba yathu yapi ba hakani ka isi ke bamenta ngi lala ya ke banwan ra shibun ki amendment bat pen bha shu ya kani ka an ke bangidon ka ba ya dei bat kajing thung lani kajing pen scam ya ki khli dong sosial ki jongi Barang juga poru kumbangi laju kuran nadu kisnam ki baladap khamtam hakatu kapor ba ka high court kelas sedang ban slot ya ka por jong kirang ba snong nakaliang ga jongi ngi lapan slur ya ki hima bagi de bandan laki jong ki a te ngi sultanat ba hakani ka isi ba menta ngi lala ban wanra ya ki ak jong ki hima jong ki ba per ba kumjuru aga bedai bat ki hima ki bangindang please menta hapo kanika session ka banlong te kata ka dikawe na ki kam ki baka executive committee kale
kebaar nginang penklain ru beda bat ka custom ka jungi u khasi beda ka syongkha ka syongman ka kengkur ka kengkha bat kani ka STU komiti menta kala simkhia ru ya kani ka klan bil ke bangi ong ka ain ban bu renti ya ka rukom kenjaj jungi u khasi bat ya kani ru ngilala ban pendap menta bat ngin sara kani ka session ka banwan ki ngidang mut ban penpha syu ya ka Lineage Act ka bangidon menta ka bayade bat ka riti udustur jongi u kon kasikara tu ya kani ru ngin sara kani ka session ka ban ngin sara ki session hadian bangin penphala ni ban Amerika ka bayade bat ka legislative kani ka benta ka debe ya ka bayade bat kumnu ban penya ya ka dorbar ka jongi ki MDC apa ki pelong dorbar ban pej ya ka jingbet jingbiang jong ki MDC tinggi bagani ka bantaru ka ba udan Sherman ba deputy Sherman ba penya ya ka legislative ngi ka ya bet ka ya renti te bedai pat ka bantar balai ka judiciary wat ka state government ru kadang separate ya ka judiciary na ka state dang hakini ki khendat senam ki bladap ten rengi ada council ngi ladap pihak lepa ya kani ka bor jong ka kasyari nadu ka sengi ka ba sedang jong ka district council te kumba PE ba ka district council court ka jongi kalong ka we na ki court ka ba pau ha ka state meglai bro ka we bat ka bala ru ban ai ka jing bishar ya ki brio ki bawan ban le kes lani ban wan ki moko doma ki ba pher bat ka we ka ba ngakwa ban ya thu ipi hang ni kalong ba hakani ka isi jongi ka ba menta ngi lala ru ban menta ban pli ya ki district council court ki jongi menta ha nong ston ni la de pli shen ngin sa pli ha mokorwat bat kumju ru ha po nong po te kani kanang pen klan chu kanang pen jan chu ya ka jingdon kam jong ki pai ba ki bajuan don kam ha po district council court ki jongi menta ki nom don kam wan chu po shlong nri tang haki district headquarter ki jongki ki lala ban pendap ya ki kam an lani ki kam mokot doma ki jongki oh ka jing temu ban amen ya ka six schedule kala sedang mentala allies dem bat ngila ya kenduk ru nak ki por sekepor haki babun ki jingelang la ka dei bat ka state government la ka dei pra MDC bat kumju ru khamtam bat ka standing committee ka bawan po Delhi ka bala thung da ka parliament te na kalyang ka jongi ngila dem ai ya ki mat ki ban penrung ha kani ka kharnet ka ban riu jong ka jing pen bit pen biang ya ka six schedule bat kumju ru ha ka last meeting bat ka sarkar meghalaya lang bau chief minister ngila ai ya ka jing ai jing mut ka jongi sya ka standing committee bat kumju ru sya ka home ministry timenta kani ka kam kadang sakut bat ka home ministry ha ka bakim pat pa ya ka syapo parliament namar bang ngi sutu ba ya kani ka amendment ya ka six schedule ki haban please sapo parliament tengah kermen ba hakini ki khendiat benai ka sarkar India ka dei ban pendap no ya kani kambat ngan saya keren biang badu chief minister ban penkan mau ya kani namar ba ka meeting ka bakhaddu na kaliang CM lo ong ban saya lam yangi ki CM baro syapo Delhi ban ya kedu bat ki official jong ka home ministry shwa ba ka sarkar India kan please sapo parliament pat kalong ba ha ka jingdon jong ka district council nalor ba ka penklan ya ki riti kudustur nalor ba ka penek pensa ya kani ka rukom sensyar khadar ka jongi ka bangi don hadu menta ka bangi dei ban so sarong ba ka jingdon jong ki dor basnong ka jingdon jong hima kamut ka penek ya kata ka identity ka jongi shumut dor menta lada ngimdon dor basnong syu ngimdon hima syu ka ka banjai ka ri ka jongi ngajubu ya kata ka jingkeli lada kawan da ka sensyar ka balong sensyar ridkhar kai ka banjai ka ri ka jongi ten ta ka daw ngi dei ban so sarong ba hadu menta kine ki dor basnong kine ki dor barima ka dei ba ka don ka district council ta ka daw ka jing khot ka jongai ka long bangin pen khlanye kini ban nang pen bha syu ya ka bat ha ka ju ka poru ngakwa ban kren hang ni ka long ba lengba ka jing don jong ka we ka act po district council ka bangi ong ka trading by non tribals kani ru ka dei ka we ka ba ngihap ban ya thir bha khnang ba ngin khanglat
ya ka jingwan kertep jong ki brio ki banabar banwan le business hakani ka ri ka jongi ngakwa ban ya thu ang ni ba hakani ka isi po ka jingalam ka jonga ngila perking ba ya ka jing ai ya ki resignation hoi ka don ka jing keno yang ba ngalong anti non tribal re ngam dei ba ngalong anti non tribal ngakwa ban kren ka pasai ngalong pro khasi kata ka di ka jing long ka jonga ba ngakwa ba ka jaj ban riu kan ne hakani ka ri ka jongi kan im kan tre kan kata kibriu ki chungi kin tre dak basuk man siap ngim kwa ba kibriu chungi kin dik bela la ni kin dik dia jing dia sigi we pat ki jela ri ki di ban tre ban kata akan ni kari le jong tena ta kadau ka jing thmui jong kan ka isi ku ban ta ka long ba ngi kwa ban penslur ya ki briu le jong ba kin tre ya ki kam le jong ba ka juga por ngakwa ban apil ya ki dor basnong ya ki rang ba snong ki nong elam snong ba kim dei ban penslur ban ai NOC ya ki breu ki banabar habaki wan pan NOC bakin trekam lani bakin seng dukan bat haga juga por ngakerpan ya ki trayeng ki badon dukan bakin sobha ban aiwai haki breu lojong hagi breu ki banabar lada kini ki breu ki banabar kim yo wayeng kim yo wai dukan kim yo NOC na robasnong ngani thu epi kim don jakahi ki hab ban mi hi nagani kari ka jongi pi kumbalong mentahi ka revenue jong ka council ka bangidon ka lahiar sibun bat nga ima hiru balada haki snem ki banwan lada ka longkum ni le se kan kata wat ikaru kontrekam jong ka council tiwala ka taru ngi kermen namar bahagi ni ki snem bamenta ka jingyo jongi yaki share na ka state government hak bede bat ka major mineral hoi ka kadon ka jingduna tenre haba kasorkan megalaya hi ka pelaj ya ki duyong lomba ki shalan te kamut kadon hi ka jingyo bat kumjuru habede bat u minor minerals u motion te kadon hi ka jingyo jong ka council ka balayarap sibun ka ba kamtam ban pentre ban pentelun ya ki kam jong ka council ka ba de na we benai ba kumjuru ngidon ka jingyo jong ka share na ka liang jong ka transport department ba kani ru kalayarap ya ka council but kawai na ki main revenue jong ka council hi ka de ka professional tax but nga sosi ba ka don ka jing hiar ha ka jing lum ya ka professional tax ha kini kandiat snam na ka daw jong ka jing wan jong u covid tin renga kermen ba hanu snam ba menta ke prio kin kam de ban wan siu tikna ya ka professional tax